Kane kate kajing ai jemut barit jonga. Ya kipai katain bat gari kasi jongi. Hooi. Ngadai ubri ubaduna nadong syadong. Henry ngengeng ba pinam tau ya kata. Lada ngabakla ngapan maap ya pi ki bapet ya kan di video jonga. Ki kena school menta ki lakam start shisha ha kajuk menta. Wat shanong kendong ru ki la ya be abha ya kajing nang jing start. Ginong hikai ru kila trishitom met bat mensim panra kajing kala hakatain bat kari kasi jongi. Kai kabang kuwa pan pau lengba kani ke video kadai halor kajing don kam haki school. Kam tam haki school nang kendong pan kot ya ki riu pau nam lani ki briu ki bajob hakajing im. Kum kini elek kai papau kmat kinong ruai papau nam kinong ilam bat debit hakano kanu kebenta. Kinong kai beruspa ki pasto ni lengdo ki riu krau perkat pat kumta terter ban pensilur ban hikai ban aimen sim ya ki kena school. Kam tam ya kitu ki belasyong ha kelas 9 shaneng. Kajing alat jongki ban kendo mar kmat kan penkela ya ka perkat perdain bat kan ketik ru ya ki ban but lem ya ki denjat jongki priu ki bejob ha kajingim. Kam tam hagi school ning kendong ki babon ki kena school ki myo i jingai ya la kajingim. Namar baka yeng kasem jongki kadang duna ha kaspa kapho bat ki kme ki kpa jongki ru kim dei ki bastat. Tang ban bu ya kathong hala kajing imru kim nang bat kim tip hiru ya la kamram ban le hagani kasla pertai. Na kata kadau ki school ki don kam ban penrung ya ki briu ki bajob ban ye trelang kumno ban saindur ya kena school. Kiwan omtang ban ai kublai kti ya ki kena school ne no hikai henry ka bakong sane kadai bakin samlem ya la ka jing sempang ha ki kena school. Kane kan wan ra shibun ki jing kala ha ka jing mut jimperkan bat ha ka jing im jong kena school. Bat kinla ban yele persya ya shibun teli ki jing baki ya kendo ha kalenti baki shim. Ka jing tip lupa jongki shano ban lej kala pen kala bak lebak ya kena kublai shibun.